Sashisin nga ikub lay pi baro ki subscriber ki commenters pat ki baju share ro ikani ka video ka jonga te kani ka de ka jing pentep ya pi ba kini ki do ki de balawan the man ne ka ski hang ni hapo lumau nei hang ni hapo ka mau lai thlong te ka do ka ba the hang ni ka de hadu shi spa kilo tam but la theru na ka benta ki ba kwa no khwai kilo la ne pung wai kala de the hadu 20 kilo te ban yo ka jing tip ko khamania te smobha lem na kaliang ka jonga request pi pa phone pe auto number kili be chakata kata pung kilo la ne ka pung wai ka hera the au ka sao au ka bau aku sa jisen ka ni ka de ka jing tip ka jonga ya pi ki dong khwai ki pas na dong khwai ha ne ka pung te la de the do kha byang hang ni ka pung ka ban hang ni ha po lu mau nei ada phe khamik kini witness la de kini khilom na baro te kini ki do badam sket khamik ni kharudan silvarudan ka bumplang lu kaladan ka jing ni hang to te ma fin dia jing tep ka ba khambha te song bha phone hiang ni number publish bot kadan sakawai ka pakung hang ni haju hi ladap the 20 kilo yano ki bakwa ban khwai kilo ru kilaban yo bat ladap the 20 kilo ai ni kungret di bahajrong te kani ka jing tip ka jong kini kinong punya jong kani kapung ka badan hang ni ko lumu nei ki ongru ba on ai khwai lani sedang ban yo khwai na do la sai ka sni sedang ban yo khwai na do la sai ka sni ka khat nyok tering banai jun arho riu kajaka kadai hang ni ha lom mau nei thlong mau lai ti ka de ka jing pentep yapi ba la de the doka ha po lom mau nei 6 kilo